Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Hadien katto katne kynta ba ki pulit ki la ïoh ban kem noh ïa uwei uba suba don kti ban thombor ïa ka ïing jong ka para trai jong u MLA ka Mawshynrut, ka Kong Theresa Dkhar, ki pulit ka Mawshynrut ki la ïoh ban kem sa ïa ki lai ngut kiwei pat kiba suba don kti ha kane ka kam. Katkum ka kyrwoh khubor na u Superintendent of Police ka West Khasi Hills, u Bikram D Marak, u la ïathuh ba ki dei ki lai ngut kiba la shah kem ha ki pulit, ki dei kiba la tip kyrteng kum u Shanbor Shangoi Syiem, uba la 38 snem ka rta, na ka shnong Seiñ Duli 1, u Skhem Borlin Hujan, uba la 40 snem, na Nongryngkew A, bad u Siliko Swangre, uba la 35 snem ka rta, na Tynhiang, kynthup ïa u Firstborn Shine Paliar, uba la 36 snem, na Seiñ Duli 1. Ki pulit ki la register ruh ïa ka case hapoh Mawshynrut Police Station hapoh ka kyndon 125/324(4) jong ka BNS bad ka jingtohkit mynta ka dang ïaid shakhmat.